Balei baki khun jong pi. Kim kohnguh ye pi ki kmie. Kim kohnguh ye pi ki kpa. Pi tip nem balei kim kohnguh ye pi. Kawai ngak kuat ban ong ye pi. Ki khun kide ki jing ai ki jong balei. Ki khun kide ki jing kerku ki jong balei. Te balei bagi ki khun kim kohnguh ye pi ki kmie. Kim kohnguh ye pi ki kpa. Ublei ula syangi api ki kpa. Ublei ula syangi api ki kmie. Ye ki khun. Ye ka bangin syarai ye ki. Ye bangin syarai ye ki. Ye ka bangin psa ye ki. Met bat mensim. Met bat mensim. Ublei ula syangi angi bangin syarai ki. Bangin psa ye ki. Teka ai kadau ondela hek ki khun jongi. Kim kohnguh ye ngi ki kpa. Kim kohnguh ye pi ki kmie. Pi tip ne am. Aku aban ong ye pi kene kawai. Kalong kawai kalong nadu ke badang kena. Ki kmie ki kpa. Ki kensting ban psai ki khun. Ki kensting ban psai ki khun. Hakataka bakan jaman sim. Ki smart bat ki trai sitom ba ban psa kadok. Bat ban psa hakadok ban syarai kadok ban sumari kadok katat kita trai sitom. Uno lene kanu ke kami ukpa ki trai sitom bat ki le sitom ban psa lene ban syarai ya kadok. Hari ka wei kalong ke baki klet no kene ke wei ke telot no kene ke wei bat ki thai kene ke wei bat ki kim suit nyau kene ke wei ki kensting kene ke wei kalong ki klet no ban psa ki khun ki jong ki ha kita ke jingade bat ublai bat ha ka julong bakan jaman sim ban psa ban aibam ye ke men sim ke jong ki. Ki klet no ban aibam ke men sim ke jongki. On ni kala klet ban aibam ke men sim ke jongki. Hanrei on la klet ban aibam ke men sim jongki bade bun ki breu. Badangan nang bun ki breu ki kmie ki kpa ki sngot haj ban hikai ki khun ki ai ki jinglong bagan jam sim teng dala ka ang ki khon teng layam ki khun ki smart ba ban ai de ka mobile ki smart ba nan pen berngiai ki ban pen i ki de ki ai ki jing sngot ba ka pertai de ki film ki pen i de ki ai ki jing ijli ka pertai de ki ai ki kam jong soitan ki pen i ki nadu nang kena ki hikai kita nadu nang kena ki hikai kita on ni kila he bade ki san hakata ki kam jong upar ki kam jong soitan ki sedang bersam no iki jing sngo ba bertai ban enjoy ban ke bertai hang tau soitan uyo ban tu iki khun ki jongpi hang tau soitan uyo ban yalam bakla iki khun ki jongpi hang tau soitan u penjot iki khun ki jongpi on nikla san pat kim snap shu ye pi ki kmie kinom snap shu ye pi ki kpa kim kohnguh shu ye pi ki kmie kim kohnguh shu ye pi ki kpa pi ki kmie pin yam haga taga por namaru soitan ula penjot iki khun ki jongpi te kawai kai ka bangamut ban ong pi kan ka por ka menta kalong kawai kum ne ken mau ngapen ken mau pi ko ki long kami bat ko ki long kpa kum ne ong ki khun ki de jing ai ge jong blai ki khun ki de jing kar khu ge jong blai yi ka blai le shangi am ni ki kpa yi ka blai shangi api kami ka bangin syarai ki met bat mensim ken mau ka de kawai kalong ka ktin ge jong blai ka ong ne ka probab ngap ngan pule ha ka de ka por pedeng jong pi probab ne ka ba ar po ar la nong de khot ka ban reu ktin jong blai ka ong kum ne to hikai yo kena hakalan tibo dei banlek teunom kenria anaka wat hakaba ulat temen ro ngakan tujuh ripi baro ki kmie bat ki longkpa tongin ya syarai bangin trai sitom na kabanta ki khun bangin hikai ki khun hakalenti ke jong trai bangin hikai ki khun hakata kalenti ke jong trai bangin hikai ki khun ke bakin le kamon ke jong blai bangin hikai ki khun bakin i jo blai bangin hikai ki khun ken chip no blai ba em blai ba don bor bakin om ken ria na one bangin hikai ki khun bakin ken dia ne ken jabsnyo bangin hikai ki khun bakin ria no ke jisnyo ba bertai bangin hikai ki khun bakin yale persai ke jing tap jong soitan nado nang kena pipsai ke ktin ke jomblai ke ktin ke jomblai ke yo ban sutit ha ke donut ki khun ke jongpi ke ktin ke jomblai ke yo long tit snam ke donut ki khun ke jongpi ke ktin ke jomblai ke yo ban shin shar ki khun ke jongpi pitip nem hadop bakila temen ro kin om ken ria na utrai kin om ken dia na utrai kin om ken ria na utrai kin om ken ria na kata ke lenti ko pi hikai pek kenuksa ke bajia yo way u shekri jong try yo way u brew jong blay pio in em kay bajia yo Moses
Moses ke bajai Moses udon ha ke ying ke baruspa udon ha ke ying sim kai ke jing kuat Moses yolot ha ke ying sim yolot kat ke ba kuat la yolot Henry ke dau ke long ke bau eno ke ying sim ke long ke ba ulai syam ba umat ke jing hikai mei jong i ke long nado ke benang kena namar ke tu ke jing hikai mei jong i kala suthit ke do anu jong Moses ke jing hikai mei jong i bade kala long do long snam ke jing im jong Moses de te kada on dala he dala sanru wat habau latamen ro unom klat yaka unom ino yakata de te kada ba u eno yaking sim no ke jing singo bah ke jing sim no ke nam ke burom no ke spa ke pel jit yo no belai ba em bat lek lang sya ka tahi ba ki long ki jat dan reu jong ban long rau lam bat ki ro kum chu pi in em namar tip balong ban no yo belai ke long kam day yang ban kan dia no na ka mon jong belai kam long ni ban kan ria no belai ba em kam long ni mar ba ka to ke jing kai me jong i kala sut hit ka jing em jong i de te ka hang ni ong problem to hikai yo kena hakalan ke bau day pun lek teu nom ken riak na ka wat habau la temen ro unom ken riak eka haleluya dengakan tujuh ripi ngawer juripi barok ki long kpa barok ki long kemi ki khun ki boleh ayengi ki khun ki boleh lekar khoi pi boleh lekar khoi ngi tungin syarai ki ngin syarai ki bangin psai ki the met but mensim om day bangin psata kamet yo ngi klet ke mensim yo ngi pensngai ke kamet ke mensim de ke raikho terkhong ke mensim de te ngin psai ki met bat mensim ngin ai ba mi ki met bat mensim ai ba ki khun ke jongpi ai ba ki khun ke jongi barok lang bakin long ki khun ke jingyok kan ti ke jong trai ke perthai kam de hok ban yo ai ki khun ke jongpi usoi tang de hok ban yo ai ki khun jongpi la ban penjot iki ladapi syarai bah ladapi sabha ayo pi ki khun jong pi ada ki khun jongi kin long ki khun jong ke jingyok kan ti ke jong trai ngap ngan pule na ka proverb phila ban ya pule lang sorry na kitab jingruai sam David Cispa ar penyau dekat ke bangkum ni ngap ke balai ongkum ni hakmi ki khun kilong ke jingyok kan ti ke jong trai tu pin kami bangin kami bah bakin ki khun jong pi ki khun jongi kin long kita ki khun ki balakar khu ke jong trai kin long ki khun ke jingyok kan ti ke jong trai haleluya haleluya yero yo trai te kene ke kubor ngi wan ro apreng pi baro ki long pa ki long kami balai ba ki khun ke jong pi kim kohnguh kim ngap ye pi ye ka jing snang ka jing kentu ka jong pi kadau ka long ka bangin kali la dehi bangim don por na du kanang khna ban hikai ki khon ngim don por ban psai ki khun adu dang khna on kila het ngla san mut ban psam mut ban aibam kinom tre shu na mar kila mat iki jing sngo bah partai de te kadau ka ne ka kubor wan ra apreng pi de te kadau ka long nadu menta ko ki long kami ketok ko ki long kpa ada tre sitam ban hikai ki khon ban psai ki khon met bat mesim uble yo ban ker koi pi un ker koi langi barok lang namanta ke borom jengu haleluya amen amen amen